tang teng teng mo, lada ngi lait por te ngi leh beit ka live. Namar ngi kwah ban ïakren bad phi. Nangta phi sngew kumno namar ba phi, ngi la dep pyllait lut ïa kato ka film haduh last part nangta bad ka behind the scene. To kren kein kren ïathuh mo. Bad ka film jong phi. Te mynta ngi dang ïa dep bam ja, te ngi kwah ban ïakren bad phi mo. Te ngi ïa dep bam ja, te mar shu dep bam ja hi ngi ong shu leh live tang shiphang. Ngin sa thiah noh pat. Hi, hi. Hi. Hi, Shanbor, Shanbor, Shanbor. Ong ba ine ruh ka film jong ine kan sa mih la Saturday. Phi ak, la dep ak am. La dep shoot am. La dep shoot. Tang ban pyllait Saturday. Te ma nga te nga khlem ak na to. Ak tang. Sngewbha ban ïakyrshan lang mo ïa nga ka film ban sa pynmih biang na Saturday. Ba nga la ak biang mynta. So beautiful, thank you. Thank you. Nam. Phi ak ban no? Ak bad te kong Itai. Oh, la ïohi, phin sa ïohi la ïa i kong. Where are you from? From Shillong. Meghalaya. From. Please sister, आपका पूरा है open को please मुझे। Oh, ये बहुत pyllait lut shñiuh na. Jong no. Ni nai da. Haba pyllait ita. Haba pyllait ita. Ïa pyllait no, ïa pyllait to. Haba ïa pyllait. Rebel C Majal said hi, hi. Hi. Augustine Sangli said to, to, to. Mynta ngi la kwah ïa i biang ki paralok, ngi la leh live biang. Blue film download kan re sebol. Oh, download kan re. De deka. De deka. Hey. Neymar, Neymar said hey. Neymar baby. Ah, ne tang ka. I'm from Assam. XXX. Hi. Hi. Budin, Budin. Hi, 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 hi. Lano pynmih video pat. Shi Saitjaiñ. La pynmih. Wow, nice. Please, Assam. Hi, Janam. Hi, Janam. Welcome. Hi, how are you? I'm fine. Bas palat. Wat ju reply na. Kam kai. Ap shuwa, ap shuwa. Khlem pat pule lut ta comments te la tan shi jrong. Shu peit sa shu tan shi jrong. Na de na ne pat comment. Kito tang dkhar te. I love you. Dkhar te kito. You have nice. Jawline kine. Jawline. Kine. Kine. Oh, thank you. Thank you. I know. Can I run? How are you, girl? I'm fine. Hi, sister. Hi, sister. Hi. Can you speak this word? Where are you from, cuties? Sa share lang katu ka film jong phi. Hooid to. Share. Ong da lah pyllait. Da lah pyllait Saturday. Lah pyllait. Isi mo ta si. आपका नाम क्या है? Miat kynthai palat hi de. Ha, thank you. Ha, thank you. No, ta ka jingkren. Sngewthuh ong miat kynthai. Miat kynthai ka mut ki dkhar ong sngewthuh re mo. Oh, ki dkhar ong sngewthuh re mo. Sngewthuh hi tang ba long thait. Thait ki dkhar. Ong ba comment kumno thait. I like you friends the way how she acts. Thank you. Said hi hi. Ini Arya, phi dei na ei, na Mawlai. Maya Risan, hi Khasi, hi. Hi. Hi da. Hi dit. Oh, hi dear. Hi dear. Hi. Paralok sa subscribe lem channel jong ngi mo. Sa like. Beautiful baby. Thank you. I love you. I love you more. Said hi. Hola. Good evening. How are you, sister? I'm good. I love you. Instagram IG nahi nahi. Phi sah, phi sah pule shaei? Ngi ngim pule shuh re. Bylla. Ïa bylla. La dep bam ja hooid ngi la dep. Video ayu la Saturday. Ka kyrteng YouTube lang. Short film em? Short film. Ka dei kaei? Ka kyrteng ka film ban mih Saturday ka kyrteng Ñiewbeiñ i khun ïa ka kmie. Ñiewbeiñ i khun ïa ka kmie, na ka kmie ïa ka khun. Phi sah ïa sah shaei baroh arngut? Phi sah ïa sah shaei baroh arngut? Ngi sah Mawlai. Phi dei na ei, na Mawlai? Rah shi dro. Phi dei na ei, Mawlai? Mawlai, phi dei na ei, Mawlai shi Mawlai? Good evening, how are you, sister? I'm good. Fine. Do you comments? Kumno ne? Nai kren, nai kren. Said hi, hi. So beautiful. Thank you. Hi, pretty. Hi. Nga la dep subscribe. Thank you so much. Ïoh da phi, ïoh. Ïoh, ïoh, ïoh da phi. Imika Shella. Good. Phi dei na Mawlai ayu, Mawlai Banalari Police Station. Ni sweet. Kane nga sa kumba ka la shah ïa te. Ni sweetheart. Oh, hi, sweetheart mo. Hi. I love you. Donoga. Donoga. Hoi da phi pat thiah re, em pat thiah re. Nang ïa dep bam ja mynta mynta. Ni to shu dang chi. Dep sum. Balei ni shim ti ai emoji kumto? Balei shim ti? Trei ha ei pat? Trei ha ïing. Sa tiar ha ïing. Sa tiar ha ïing. Wat ju ñiewbeiñ kumto ïa ka kmie mo. Hem ta. Serial. Ka serial te ym dei da jingshisha. Hem ka serial ban sa mih. Ba ngi ai. Phi dang ka kyrteng mo. Phi dang pule ne kumno da phi an pretty? Em ngan pule shuh. Ïoh da phi. Kumno mih, mih ïoh. Hello, Meg. Ïoh da phi shi, ïoh da phi. Hello, hello. Said hi, hi. Ai number WhatsApp jong phi. Tia, ti, ti. Ini shi ti karbani ti tia. Itu re ti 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 wai wai. Thank you. Oh. Ai number jong phi ki. Da phi you pretty kumno? Da phi, you pretty shisha. Thank you. Hello, hello. Ini Almalin, oh, ini Almalin. Almalin. Hi, da phi. Hi, Alma. To hi, beautiful. Kisi ho ni. Sa thiah suk ko. Hi, dear, hi. Ta phi ruh thiah suk. Long ai number jong. Number tem long phi. Hello, friend. Phi dei na Nongstoiñ ne kumno? Em, dei na Mawlai. Ini na Mawlai, ma nga na Mawkyrwat. Phah kren ktien shnong ini na Mawkyrwat. Phi sia dei shnong trai na Mawlai hi. Ini na Mawlai. Shimti Kharbani. Hi do, hi. Phi dei Manipur ne? Mano ba dei Manipur? Dei Manipur. Phi dei Khasi. Your Instagram ID kaya na hai Thailand mo. Em, ïa Khasi tam lei lei mo da ïa ai long para Khasi da khan te. Thailand da khan. Hi to Nevena Mandal. Nevena Mandal. Hi. Shemphang Myrthong. Hi. Hello. Hep Warjri, nga ju bha Mawlai. Nga ju bha Mawlai. Oh, ju Mawlai. Hi hi. BKK Products. Hello, kumno phi long biang? Ngi khlaiñ. Sha biang khlieh hi. Hello, mala. Kaei kane? Ïa ini Amika Shylla. Wa, wa da phi. Wa da phi. Wa da phi. Wa, ngo wa da phi. Mail open please la bang. Shi thap eh. Sa ju kren, ju reply da kitu. Pretty, phi nang em ban kren Nongstoiñ haba phi dei na Mawkyrwat? Hooid nang. I like Mawlai. I like Mawlai. Thank you. Hi. Hello, Titi. Tu ju reply kitu kitu. I'm from Sri Lanka le. Hi, actress, bhabriew Mawlai ba kumno? Hi, actress. Hi, actress, bhabriew ni kynmaw bha ïa phi khamtam ïa i nong Mawlai. Kynmaw, ngi ruh ngi kynmaw hi ïa phi. Ka daw ngi sa leh live. Namar ba ngi miss ïa phi, te ka daw ngi sa leh live ruh. Ïathuh. Phi ithuh ïa nga? Mano ini? Imika. Imika em, ngam ithuh re Imika. Mano? Ba sah shaei? Nongchih dang khlong ruh spang khlong. Kumno biang ba ïa war, ba ïa war ba hai. Imika, Imika. Imika, Imika, Imika. Da phi sa follow ïa nga ha Instagram mo? Mano ini, Imika. Imika. Mano ta Imika? Hi, Parash. Imika, Imika Shylla. Bandalin Lyngdoh. Hi, Parashnong, tip mano Parashnong? Mat phi tharai Parashnong te ma. Hi. Dayang mane wasu. Hi, ni si ha mo. You are very cute. Ni sngewtynnat bha ïa phi. Sia. Sia. Nga best bha ka video jong phi. Khublei shibun, sa dang peit ïa ki ban sa mih ruh. Nga support lang mo. Da phi i skuin bha mynta la ka miet. Khublei shibun. Mano ito? Dei ma, oh, dei ram. Kumno mynta kim ïadon leh ki Khasi, kim da don bha re. Hi, hi. Nga itynnat bha ïa ine iba na Mawlai. Khublei shibun. Hep Warjri. Phi dei jait aïu ko kong Thai? Ngi dei, ma nga jait Mukhim, ine jait Khongni dei. Khongni. Jait ïu pat? Khongni. Jait ïu? Khongni. Khongni ong. Jait ïu? Peit. Khong. Oh, Thongni. Khong. Dep sha, Khongni Christian. Phi dei, oh, tu la dep. Dei. Kaei ka kyrteng jong phi? Ma nga Daphika Rial, kata ka dei ka kyrteng full name jong nga, Daphika Jaitmukhim. Satak ïa. Ine, kumno kyrteng phi? Full name? Satak ïa nga na WhatsApp da phi. Mano Alma, to nga sa text. Phim don shuh seh number jong nga. Kine te la palat. La palat, palat, la palat, palat re. Wan shane la su. Ei, mi wan shane seh pynshngaiñ ki khun ni shu ïeh beit ki khun kumne. I mean, thaiñ Mawkyrwat kein mo. Ba ong kumno to? Prashna. Hello, hello, hi, hi. Hi. Isi halen. Good morning. Anyway, sunap. Good morning. Ym dei shuh good morning mynta, la jan dei good night. Kumno phi ïa long? Ïa khlaiñ. Will star phi long khlieh hi malu mala. Ni Damian. Ani pha. I love you. Peit ne. Horace Malniang. Ani pha. Ani pha. I love you too, na. Hi, cuties. Da phi i kop shisha ban long leader, kumno? Leader. Leader te. Nang sait ai. Ani i kop long leader. Don bok mo ban long. Phi sia ruh da donkam skhot ïa nga ngan long leader ma nga. Phi ïadei na ei phi, ïadei na Mawlai. Ym dei ïa ka kyrteng nga ha Insta Emika. Dei ïa u pat. Ym dei ïa ka kyrteng nga ha Insta. Ym dei ïa ka kyrteng nga ha Insta Emika. Dei kyrteng jong no pat. Khlem ai kyrteng ka Insta Emika. Oh. Hai, la dep ja ne. La dep kein, la dep bam ja ne. Kren khumpong. Tu dei synteng tu. Dei synteng te. Hai, la dep ja ne. Oh, dei synteng. Phi la dep bam ja. Oh, ngi la dep. Ngi dang shu dep mynta mynta. SR. Wat tu pule re tu clear. Em kein, mano ini? La ja. To am nga sa text phi ma nga, nga dang don number jong phi. Daphika, I love you. Love you too. Hello again, hello. Phi bhabriew bha i kumno? Phi bhabriew bha i tong nong Mawlai. Kong nong Mawlai. I kong kein. Ada peit ki dur. Kham bhabriew phi ai number jong phi seh. Ni number te ban ai ym long re. U number te ai ka phi. Sa peit da ka video, sa peit dur nga la biang. Number te kumta mo. Sa ai number ruh ngi hap la. Nai bun. Ki khun ne hani kompong ba sah ma ngi ki bun ha. Nong ba la don khun ruh ïa hap ni namar ïa bun ha. Ni hap pynkmen shuwa ïa khun la jong. Te ngi ruh ngim dei da khun phi wan wut hani wat ju bun ktien. Khun ruh la bun la ïam te. Hooid kan la bun ha ki khun. Nga itynnad ha film phi sa pynmih biang nga ruh. Nga dei khun Swet phi nga sngew ktah. To, lei lei re. Dei tang ka film. Ka jingim la jong long sngewsih. Sait mut dur mo. Lei lei re. Blei no ba kren kumta na sharud. Share. Mano ba kren kumta na shar. Mynta mano re. I dei i paralok jong ngi, paralok thymmai. Kong Mithai treh mih ra. I kong Mithai da na kan kan tong tong treh mih ra namar lehraiñ. Namar tad lipstick ra. Ngan da kwah tad lipstick ra. Ka pun kha. Sah shaei Mawlai. Sah shaei Mawlai tu ruh. I miss you. Miss you too. Ai noh da ka briew ta. Ai noh da ka briew. Ai da ka briew kumno. Da lah ban rah di te lah. Phi sah shano kong kong, ngi sah Mawlai. Ai noh ïa i briew long. Ta kan ju Thied da khun bynriew. Thied da u teddy bear sa buh Argentina, sa peit bad video ngi, sa mutdur bad dei ma ngi. Kaba kane. Ai number tang ïa nga da phi ka. Mane tu hep forgery. Kaba kami pat dei na ai. Da ai ïa phi em hep, hap ai lut ïa baroh. Ta ka daw ba nai ai re noi no ruh. Lait ka ai. Ma tang shu ai wei baroh hap ai. Na ka bynta aïu phi leh live ïa. Ngi shu leh live mo, ngi shu kwah ban ïa kren bad phi sia paralok. Long sngewbha em ba pat nang ïohthiah te shu kwah ban ïa leh live. Ym don bynta ei ei re ban leh live. Sorry ba phi ïa khlaiñ. Shuwa ïa i ba pang. Good night. Ynda don ba pang ha ïing te peit sha i ba pang i mo. Ngi lei te. Oi, Nasu. Mano ba pang he? Haba itu i nongpang ruh kumtu mynnin. Dang lah ban pajut shñiuh. Oi, ïa lang tu i nongpang hani ïa peit lang. Hello, Miss Nong Mawlai, please. Rkhie sha i Skuñ bha da phi rkhie. Rkhie ni dam don problems ban rkhie, ym nang rkhie re. I don't know you. Ni mei em sngewthuh re ni dkhar na I don't know you. Em, I don't love you. Oh, I don't love you, sang i mut. It's okay, man. It's okay. Hooid, to phi ruh khublei shibun. Phi ai mynsiem ïa nga. Haba ai mynsiem markylliang hi. Hai da phi sa pynmih kloi noh sa kiwei. Pat ki film. Pat ki film. Ma nga te ngam tip shuh ngan nang ak ne ym nang ak ne namar nga bun kam ngam lait por re mynta. Te i Pretty te i kham lait, ma nga te ngam da lait por re. Te sa peit mo paralok lada nga lait por te ngan sa ak, lada ym lait por shuh te ngam thikna shuh ban ak film. Em, em di. Nice smile, thank you. Support please, tong support markylliang. Said hi, hi. Shu shri kein hana. Shu shri. Phi la shri ne. Ini lei nang. Shri shuh ra tang ini, shri shuh ra ngi leh nama. Ini nang bha ban shri ini lei. Ma nga. Balei. I ong shri te nga, ngan ym shri namar la shri phi. Ngan pynat ma nga. Phi la ïohi ba rkhie ngan leh dom noh mo shipang. Best ba leh dom ne best ba rkhie. Bun bha ki dkhar ba peit ïa phi em tu. Hooid, bun ha ni shikit ha ki dkhar tang ma ngi khlem reply re jong ki dkhar ngi reply da ki Khasi. Said hi Mlem Umlong. Hi. Ani pat thiah re kata. Kynjah, oh, Kynjat ïa da khara kynjat. Ym dei ba ngi ïoh i beiñ mo hynrei namar ba ngi ïoh te ngi kwah ban pyllait por ïa ki khas long khamtam para doh para snam la jong mo. Te kren sop phi Pretty ni ha pandang ma nga ïoh. I Pretty mynta ka sngi jai ïoh tip sngewsih ne balei ne. Ong phi paralok balei tip i leh mynne. Man ka por la ba la Pretty em mynta ka sngi pat. Tulu. Bhabriew e i Pretty i la shah ïaroh te la kham nang kren trai te ïaroh sa paidbah khyndiat nang kren. Namar haduh mynne im lait kren em. Ïaroh ïaroh sa im lait kren. Ne ara kumta ngi ine balan ha mynta i sngi ine te ba ja. Ba la da ba kuri. Sho jadu ba kuri ta ka daw la balan tien ta ka sngi. La ayu. Nga dei briew bym jada khap bym da pariah mo long. Ïa hoi ïa ki ba nga la ithuh nga pariah hynrei ïa ki briew ada ki kren nga nga kren mo hynrei ban kren beit ma nga ïa ki ngam ju kren de ada ki la kren sha ma ki ïa nga sa kren. Good night Dafi Pretty sa pynmih. Good night. Good night too, sweet dream. La dep bam. Hoi la ïa dep baroh ïa bam lang mo. Mynta te ngi ïa bam. So i kawei ni sngewsih trai. Te nga ong ïa bam ryngkat mo nga leit khot la mut thiah em nga leit ong ban bam ja shuwa bad nga. Ni ki smat ki ba kumno? Ni ki khmat. Spray. I ba la sam thiah ni ba la ni kong mit bhabriew jong ngi te. Broken tharai. Adei tharai, adei la broken ta sngi broken na. Broken. Te broken ïa no le. Sure. Deng de khmat da broken. Pe la bu ïa khmat ni te tip ïoh share ne ta sngi ta ka dang i comments le. Te ba mi i comments ka dang la bu ïa khmat lypa hani hajan. Shu dang kai deng na. Long kumno paralok da deng ïa khmat. Dep bam, la dep. Ni bam ju belien deng ïa khmat long kumno ra mo. Bla bla bla. Ni so share deng ïa khmat ni. Shidalin mo, Shidalin mo pla. I love you. I love you too. Hi. Dep bam ja mo. Donald. Hi, hi. Dep bam ja hoi, hi. Phi pang khmat deng. Hello ïa phi baroh arngut. Hello. Phi dei shipara ne em, ngim dei shipara. Ngi dei shiparlok. Along kum shiparlok mo. Adi shiparlok hi, la long shiparlok, sorry. Ta long shiparlok ana. Ba ngi dei shiparlok. Ba la dei shiparlok ra dak ai. Phi ïa leit kiss ayu. Ka. Ïa leit class ne, leit kiss ne. Leit class. Hai, phi ïa leit class. Ni ba la deng peit, khmat la share. Phi ïa leit class ayu. Ngim ïa leit shuh mynta. Good night. Good night. Jhur ayu. Jhur ayu. Mynta ngi dih da ka soup bad pakuri. Pakari. Pakuri nga ong em. Nga ong pakari sa. Pakari. Nangta. Sister nep khmut. Nep kumno? Nep bha ka khmut mo. Nep bha. Kham nep ine ba nga te. Nga kham sandem. Phi bhabriew kein da ïakynduh lei mar khmat te la kyllon sandem ha ha. Da kyllon sa pyndih dawai. Ayu. Em, da kyllon te ngin sa ïa bat iwei iwei. Nang don ni sngat ni wei. Te rap pynbat sa ini ruh. Kham heh briew ïa nga. Shipara ne em, ngim dei shipara. Support guys, to phi ruh support ïa ngi, ngi ruh support ïa phi. Phi sah shaei mo baroh arngut, ngi sah Mawlai. Phi dei shipara ne em, ngim dei shipara, ngi dei tang shiparlok. Ïa ngi ong beit kumta ma. Iko shipara. Kan baroh baroh. Trai ïoh long syriem dur ne kumno ne. Ngi syriem dur ne paralok. Baroh baroh ki ong ba ngi dei shipara ne kum na kaei ne mo ba pynlong ban ong ba ngi dei shipara. Long skuin. Ïong skuin ne long skuin. Long skuin trai. Long skuin kumba skuin ma phi ngi ruh ngi long kum phi. Best bha kane ka channel tang ba say my name. Say my name. Ta. Robilan. Oh. It's okay. Robilan. Hi Robilan. Phi kyrteng kumno, ma nga kyrteng Dapika. Ine kyrteng. Ïathuh sa ngam tip re kyrteng jong phi hat. Pretty. Em, Pretty ka real name. Ha, okay. Ka real name? Daya. Daya. I kyrteng Daya. Daya. Dingjait. Phi, oh, dang dei jait. Dang jait khmat. Nong ma phi. Long ma phi. Em ngam deng re ma nga. Okay, khmat ka dei jong i Pretty, hynrei nga shu deng kai ma nga. Hello. Side lady is very pretty. Speak. Kham bha bru shuh shuh da phi da deng ïa khmat. Ïe, la ong nga da mane ruh. Bha bru sa nga shu kumba nga da deng ïa khmat shu long maleng te ngam ta. Long maleng. Ngam ïohi ra. Jingshisha ban ïohi em ngam ïohi ei shuh ra. Ngam ïohi ei shuh ra ei nga long kar power em kan ïa khmat. Kaldines Lyngdoh said hi, hi. Ka share pynban ni dei. Oh, hi bro. Hi bro, hi. Hi sis. Em ki dei bun ba ong bro. I skuin do baroh arngut Shining Star. Khublei Shining Star. Skuin palat da phi. Khublei shibun. Best palat ka part 1 jong phi acting ha. Ka best ka part 1 ne ka best ka last part. Nga te nga shu ka best ka last part ani ka dang. Night side. Tang ma. Ngi long kumjuh hi. Katno baje kong mynta? Katno baje? Mynta 10 baje thik. La wai leh. Badan bolang la wai leh. Ai number phone, ani number phone te sorry. Skuin ine da phi ka khublei shibun. Phi dang single ne kumno? Single, mingle, dingle. Dimple. Dimple. Mano ban treh ïathoh bad nga ani kata te ngin sa ïa peit ma. Paralok lada U Blei u ibit ban ïa poi bad phi ruh ym tip ma sa ïa poi. Em ma phi hi ba nep. Em ma phi hi ba nep, mano ba nep? Nepali ho ap ha. Ma nga i pa jong nga dei Nepali. I pa pa jong nga dei Nepali. Good night mo ïa phi baroh arngut. Good night. Lyngdoh, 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 papa jong nga jait Lyngdoh. Ngi sngewtynnat mo ban ïakren kai. Oh, joking mo, ngi hap long kum shipara ruh ha kajuh ka por, shipara. Shiparlok ruh ha kajuh ka por. Para doh, para snam, ngi hap ïa ïeit. Itu ba acting kmie dei mano pat. Itu ruh i sa, i la long kum shipara hi ba itu ruh. I la long kumno. Ïa mi su te. Pretty ba khlaiñ rkhie bha i kop. Hooid ne em ba shaphang ba ne. Ine shaphang khlem rul ne la shaphang. Peit, peit, tam mynta ruh i em peit. Kan mau bane ong jil te. Oh, kumno. Te pat pat leit nga shabar. Oh, kumno ka. Ba ong leit shabar ngi rkhie le. I Pretty ba. Khublei. Hi, darling, you look so So beautiful, thank you. Up, up, up. Second girl you enter. Come on, celebrate. Great art. Namar phi la acting, Kumno? Namar phi ïa acting lang phi. Ïa acting. Iskuin bha te. Me iskuin bha, iskuin palat te. Khublei shibun. Hello, hello. Hi, hi. Fulberto Nongspung, hi. Phi ïa sah shaei pat, ngi sah Mawlai Banalari. Ba phi ïa don lang bad lang. Don lang. Am dei. Ong ka shong marwei ïa nga hangne. Mynta nga shong marwei. Very beautiful, honey. Whatsoever. Nga kwah te ïa thoh kawei na pdeng jong phi. Nga kwah ïa thoh samla tang ba ngam pat kwah mynta mo. Dang khynnah dang khyllung. Phi dang leh aïu, ngi leh live bad phi kein. Speak English, sister. What do you want to say? Phi sah shaei pat, sha Mawlai Banalari. Screamer for. Hi to sister, hi. I like it. Second ni nu bro la. Padan sim le green. I don samla ne. Kylli da phi don samla ne. Ne jubab. Don, balei ym don. Don, i don samla i duwai. Biang kein kumto. Kaei biang kein kumto. Mersha Dohling, hi, hi Mersha. Phi support kumno ïa ngi, ngi te ngin support ïa phi da ka view, like, subscribe ngi ruh. Khublei shibun ba phi support lang. Khublei shibun nang kiew shaphrang mo to Robin. Oh, Robilan. Hello ba ïeit. Hello. Baroh arngut phi ïa i skuin mo. Hooid, khublei shibun. Ito a kmie shaei phim ïa sah lang ne? Ïa don lang hangne hajan hi tang ba ito te don i dang bun kam hi. I Pretty i nang palat ban acting, khublei shibun mo Donald. Ngan ong kumno ne, I didn't know. Mawphlang said hi. Kumno phi long kiaw? Nga la dei kiaw se nga. Nga la dei kyrdan kiaw le. Nga khlaiñ phi pyrsa. Skuin baroh arngut, khublei, phi sah shaei ha Mawlai Banalari. Ïa shah ïa khlaiñ ne baroh arngut, hooid, ïa biang hi. Hi da phi Pretty, hi Justin. Oh, la ïa biang ne Justin mynta. Bro, shynrang baroh, unless kine baroh wat ïa peit, wat ïa subscribe re, ban ïa kaba phi peit kine ruh bha, ban ïa leh ei ei, ban pynkamai ïa phi shynrang ne ban pynïoh ïa ki ei dream jong phi sha baroh. Hi, hi, hello kiaw. Ni wan ong kiaw man. Skuin baroh. Rewkai suda kine khlem kam khlem jam. La dei kein khlem kam khlem jam. Ym don kam ym don jam ngim don re hangne. La wan ïa pah sha phi. Lyngdoh aïu papa phi sis, Lyngdoh Mashillong. Ki ïa phi shipara namar phi ïa jan bha. I da phi i jem mynsiem bha tang ka dur ruh. Hooid. Hello bhabriew, hi. Hooid nga ïa sngewtynnat hi baroh mo. Khublei shibun mo. Hello, Khlut Khasi. Hi, hi Dafi. Best bha film ba phi ak. Khublei shibun mo. Ni ngam ithuh na dak tong na wai. Shu pait bha mo phi sia. Shu pait bha mo phi sia. Khublei bor khublei. Ting ne shong marwei, ting la ïoh shong marwei, te kre. Te kito kiba ym kwah peit ïa ngi, kiba ong ïa ngi ba ngim don kam don jam, te lei lei re mo. Da phim kwah ban peit mano ba pynbor. Lada ngi ruh ngim kwah ban peit ïa phi ruh mano ba pynbor mo, shong ha ka mon jong phi kein. Hynrei phi ong ym don kam don jam te ïa kata te ym sngew ei ei re. Namar wat la uto u briew ba thiah ha rud surok ruh, uto ruh u dang im namar U Blei u don lang. Bad ngi ruh u don lang. Kane ym dei re kaei kaei baroh. Lei lei re da phi kren kumno kumno ruh. Hep ojri, good night mo sister. Vanessa Lyngdoh, ana la bha bru la sah sor. Ana ne Vanessa Lyngdoh. Bha bru re, bha bru hano le. Kumno paralok phi long. Shu biang hi. Where is your eye? Banrilin Lyngdoh. Nga ïohi ïa phi shong ïew em hangto stand taxi. Hooid nga shong teng teng. Ka dei Priti dei ban shong samla shuwa. Hooid. Ni shong samla shuwa, pynbiang shuwa ha ïing sem, pynkmen ïa i mei i pa. Mo. Priti nang ak bha. Khublei shibun mo. Ïa nga ba ong subscribe ïa phi sia khlem ong hi re kyrteng jong nga. Jefferson Suting. Oh, wat sngew ei mo Jefferson. Ba bun ba nong comment ta ka daw. Phim pat samthiah mo kong thei. Pat samthiah re. Ngi thiah miet bha ngi. Ding kong na. Itu ba buh profile ha kane ka channel im dei re. Itu ba ak ha ka film kumei jong nga. I dei, i dei. I dei. Play peit. Priti nga ïohi phi shong ïew ha stand taxi. Stand taxi. Hooid nga shong hi teng teng. Ba bha bniat bha phi kong kong. Khublei shibun. Shibun. Ïa nga saudara. Pariah bynta nga ong nga di bynta ro namar bin pariah. Hi kun kun jong nga. So pretty. Thank you. Pretty katno snem? Nga dang rit phi dang 20 tam. Ni nga teng nga leit thiah noh mo paralok sa dang ïa kren ma i Pretty namar naduh bynta im kren mo. Treh noh ïa nga da phi ka tu war jri naduh mynno la ong treh treh. Sa ïa treh mo, sa ïa treh. Sa ïa treh na ni sa kum bik dan. Kito ba ong riewkai em ki dei ïa lade hi riewkai. Ka dei kata. Oh. Em ju dei em, sngap mo. Oh, da dei em dei tang ba da phi kren sniew ruh lei lei re mo. Katno snem ma phi? Ngi dang rit. Kito i Pretty lano phin pynmih serial biang. Oh, Saturday ngin pynmih si sa jan mo. Sa kyrshan lem mo ka film ba ngin sa pynmih biang. Banrilen said hi. Hi Banrilen. Pretty in the live marwei marwei ngan thiah. To, sondo nei daya thong ni. Ri kyrshan nongrum. Mano ne ri kyrshan, son ni hana son channel. Bye paralok, nga teng ngan leit noh, ni thiah noh, dang ïa kren ma phi bad i Pretty. Namar naduh mynne nga kren tang ma nga dei, tang ba to mynne lei mo mynne ba bha mut. Mynta te la bha mut em. Dei re. Sa kren bad i ngan leit thiah noh ma nga. Namar sa kawei ruh nga sngew long biang khlieh em nga pang ni ryndang te. U long aïu te, u long kumno u sat. U long kumba don ba set aïu aïu ne dei ba biang khlieh tharai. La ïa tu. Phi dei na eh. Bye paralok, sdang ïa kren bad i. Ani bye nga ruh. Bye. Good night. Good night, good night, good night. Bye. Sdang ïa kren hatu. La leit i Pretty. Oh, la leit i Sa khot lang i kong mithai da sngew kynjah kumno kumno. I kong mithai da nane, sa khot lang i kong mithai. Tre re kong mithai nga tip. Ka nang snem Pretty nga dang khynnah phi nga. Khublei bor khublei. Bhabriew nga. Khasi Comedy Channel bhabriew nga. Nga miss bha ïa ki serial jong phi to lei lei re sa pynmih. Sa jan sa pynmih. Nai bun ktien than ïong mua. Ka dei Pretty. Khublei shibun Justin mo. Pretty phi shong ïew em ha stand taxi. Ani ka ju ho kan. Hello kong phi sah shaei sha Mawlai, Mawlai. Bana lari. Bhabriew. Khublei. I don, i don nga ruh. I don nga ruh. Shan thing nim thu rel. Shnong trai phi na ei. Mawkyrwat. Sunita. Hai phi dei shnong na ei. Nga na Mawkyrwat. Jai jai bha Pretty Skuñ. Khublei shibun mo. Jai jai da kren jai jai da la kren comedy Pretty te la kham kpoh hi tharai. I dei, i dei. Look like yesterday. Do you love me? Skuñ Banadin, hooid. Hai. Wan kai noh sha Sohra teng teng mo. I'm here to host you guys. Sa wan hi. Ito iwei pat katno snem. Ngam ïathuh, ngam ïathuh ne ngam thai re. Ngam tip re ito i katno snem. Ngam thai re. Ju lei lei da kren beiñ ki briew ruh Blei don ryngkat bad phi hooid keiñ ban ri ka dei kata ruh bad phi ruh. Dang ïit khmat seh da phi ba phin jah samthiah da phim don shuh da phi. Ym lei lei se sngewbha kito ki bym kwah re ban peit sngewbha nai peit re nai ïa comment sniew re sngewbha da ïa support para Khasi mo baroh hooid keiñ Jefferson ka dei keiñ kata da ki kren ruh lei lei re namar ba ka ym dei re ba ngi sngew kumno kumno hynrei ngi ruh ngi pdiang beit ïa kaba phi kren lei lei re. Phi dei na ei. Ngi sah shane sha Mawlai, phi dei shipara ne Pretty. Ngi dei shiparalok phi. Khublei. Tang marwei ne. Hooid. Phi nang bha ban kren biang bha ba phi leh live nga isih kito kato ka Anisha buaid na phi ong kumno ne sis. Nga ngam ju peit re kato ka Anisha. Na Mawbseiñ phi na te phi pat. Nga na Mawlai. Hi Dan hi. Jem bha ka sur mo Pretty. Shu biang hi. Very pretty. Smile please. Na. Phi dang pule ne kumno Pretty, ngam pule shuh phi. Ka shi la. Hi da. Where are you from? I'm from Shillong. I'm from Shillong. Ampra shara. Em, kita ba reply ba clear la eh, ong kan. Dakar. I'm from Sharlang. Meghalaya. Ai, number ni. Ni na reply kita. Oh my God. Mei jong phi shaei, mei jong nga i don ha shnong. Hello. Hello, Pyni. Ngam dei re nga ka beb. Phi jrong shñiuh ha dei. La dei. Hui Kong, hi. Nga kwah i mei jong phi. Which state of Meghalaya? Ani Meghalaya. Phi kwah i mei jong nga, ni mei jong nga te bunsien ngam da don lang re bad i namar nga hap leit trei, nga hap leit bylla, nga hap leit class mo. Shipor ba dang leit class ne nga da sah lang re bad i mei, mynta la heh kumne ruh nga hap bylla, hap pyndap ka ïing ka sem mo. Dei re kaba kai. I mei te im don re hangne bad nga, i don ha shnong. Ouch. I dei mei dang. Skuin bha da rkhie phi. Khublei shibun ma. Phi nang bha ban ak. Which language you are talking? Khasi. Hi yo. Tip sngi bha Priti. Khublei shibun mo, nang kyrshan ma phi bad nang ïai duwai ruh ba ngan im ka akor ka burom bad nang ïai duwai na ka bynta ka ïing sem jong nga bad kum kane ka channel jong ngi ruh mo. Bad nga ruh ngan nang duwai ïa phi ba phi ïa don lang kane ka met ka mynta ba phi pynshit pynshngaiñ ïa nga mo. Ïa ngi lang baroh tang ba mynta ki la ïa leit thiah la Assam thiah, nga pat ba mlien thiah miet ta ka daw. Nga ju peit bha ki short film jong phi, khublei shibun mo. Cynthia. Bha Brudo. Khublei. Nga sngew kumba ithuh ïa ine. Da ithuh te sa kren mo. Good night, Priti. God bless you and your family mo. Khublei shi hajar nguh ban ri mo. Ïa phi ruh U Blei un ïai don lem don ryngkat. Hano sah phi kong? Sha Mawlai. Ki bniat la kum ka ïit. Long kumno te bniat jong nga kum ka ïit. Bye bye Priti, bye Banri, moi moi. Love you Banri. Hi phi sah shaei? Ha Mawlai. Hello Priti. Ni Celia Nongneng. Hello Priti, hi. Sa pynmih biang kein mo. Ba itynnad, khublei shibun, to ngin sa pynmih. Good night, good night, bless you my darling. Thank you, ka kro mo kato. Good night you two all. Leh aïu, shong kai ne, leh kai bad phi, Mawlai Min Shillong. Hi Priti, hi Kraw. Nga itynnad phi, khublei shibun mo. Sa leh live biang mo Priti, love you, love you too Banri, sa leh live biang. Phi dep bam ja, hooid nga dep. Phi dei da ïa thong ni em? Hooid nga dei. Nga itynnad palat ïa phi. Khublei shibun. Hap ïa itynnad para. Doh para mynsiem, phi dei shnong na ei? Nga sah ha Mawlai, nga dei na Mawkyrwat. Ani. Nga best bha ki video channel. Khublei shibun mo Rose Lyngdoh, ni sngewtynnat kyrteng Rose. You are so beautiful. Thank you. Na Mawkyrwat em, hooid. Te paralok. Hi Rimi. Hi Rimi. Dei re nga Rimi. Ma phi Kitchen phi ithuh ne em? Kitchen. Kitchen u Kitchen. Phi dang slem ban thiah, nga te dang slem ban thiah. Da phi dei shnong na ei? Dap phi. Dap phi tharai mo. Dap phi nane mo lai kumno phi long nga biang. Bye, good night. Bye, good night. Nga ithuh bha ïa phi. O kumta se phi dei ne ei ko phi. Phi ithuh ïa nga. Hai Jan nga te shu peit beit ïa phi khlem kwah thiah shuh ni to thiah noh se la dei ka por ban thiah. Se peit biang ngin sa leh live biang mo. Hi Pretty, hi phi kyrteng kumno nga la klet. Pretty. Good night Didi, live ko. Chu i ong leh live biang ine Dkhar. Pretty, ym pynmih video shuh re nga la kwah pat. La pynmih biang ïa ka video ka short film ha ka Saturday mo. Hi Pretty, God bless you. Army Pohlong. Army to khublei shibun ïa phi ruh. Shnong trai dei na Jyrlang ne kumno than shato hi. Hooid nga dei ta kumno phi te biang nga ngam ithuh re nga ïa phi. Phi la Lalo. Hi Pretty phi long kumno biang hi phi la. Trai ayu trai kami ngi. Thiah noh nga ong. Kongset thiah noh nga ong. Ngam pat thiah re. Nga lei nga peit mynne to ka short film i beiñ te hynmen i para em ïam. Oh. Ta lei lei re ba ka film to mo. Hi Kong Kong, hi Marwan Kynti. Ei ong good night. Good night. Sngewtynnat ba wan live dei. Hooid namar ba ïa kynduh para Khasi ba ïa kren ruh sngewtynnat ngi kren jai jai kumne em. Kumno kon ma phi. Nga ïohi ïa phi Rose Longda. Phi ïohi ïa ei Rose. Shipara bad i Mana em, hooid. Nga da shipara bad Mana. Ha Mawlai stand bus ka dei kumno? Khmat shiliang. Ba. Khmat jong phi. Nga tanya phi ba. Lei lei ra. Ha Mawlai stand bus ka don kumno la popular film tip se. Em ba don shu sdang te mynta ba ak film ruh. Nga dei na Mawkyrwat nga. Ngam dei Mawlai. Nane ngam dei shnong trai nane nga dei na Mawkyrwat. Sa pynmih biang mo to phi la. Bye mo Rose, bye le. Thiah noh Rose. Thiah suk mo Rose. Phi ïa khlaiñ em baroh hooid phi la khlaiñ. I tip bha phi dei long kum samla jong nga hi. Khun shynrang. Ni ba lain. La i kop ba long kum samla jong phi hana. Bha bru bha dei phi. Ever Production Channel. Khublei shibun Ever. I am new subscribe from Meghalaya North. Thank you. Kren maram se kong kham sngewtynnat. Da kren maram nga ong. Phim sngewthuh shuh kito ki, kiwei. Namar hangne maram ruh don tang khyndiat mo para maram. Sa kren kynde kynduh. Leh ïa, dang leh ïa. Mut thiah noh a, kata ktien maram. La dei 10 baje thiah noh. Nga te pat thiah re. Nga te ha lade lut tang ka net ban peit ïa phi namar phim reply hi ruh katba text ha. Kumno phi te ka ei mo. WhatsApp ei mo bam ïohi te. WhatsApp ei mo kyrteng ïa u Prison Well. Bye mo nga best bha ïa phi khublei shibun Rose. Phi don katno snem mynta. Sa phi ra nga dang rit phi nga Khraw bok lang. Good night Pretty, good night Khraw, thiah suk. God bless you. Good night, dear Pretty, all and all your friends, and good you always are your family. Bye, take care. Teacher. Emilia. Teacher. To khublei shibun ïa phi ruh. Phi leh aïu ko kong. Ni itu, itu balik. Hey, hey, phi minia. Phi leh aïu hana ïa la jok pat sum noh, la kata por pat sum. Hello che. Nga thai makurat te. O kumta biang. Phi khlaiñ ong wan shan thaiñ na makurat, wan shan kynthei shynrang. Ka makurat ka ïajan bad ka mawten em priti. Makurat te la dei bad baroh kitu ki thaiñ shatu kan ka Mawlongwer, Mawten, Jakrem, kitu Mawranglang, Nonglang, kitu kan. Nonglang, ka makurat ka long kumba kum ka Mawlai mo. Mawlai te la heh bha tang ba ki don ha la ki jong ki jong ki dong. To ym lei lei sa peit ha Insta ki reel phin sa tip. To Robin. Maram ïa. To rkhie sa khyndiat kong kong. Pat rkhie beit to ïa nga shipa shipa pat rkhie. Shapri. To ngan rkhie na bynta jong phi em dei na bynta jong phi mo ba phi pat sam rkhie nga ruh nga sngewtynnat ba nga ïoh rkhie kumne. Nis on nga kwah thiah noh tang ba ym ïoh thiah re long ngan wan thiah lang noh bad phi. Ni na ïa kren, kumta ni shu kren thanda. Kren war phi nang. Nang kren war ruh. Good night, I love you. Calvinson Lyngdoh. I love you too. Katno snem phi duh duh? Nga dang khynnah hi 20 snem, 20 tam. Skuñ palat Priti, khublei shibun. Marba, Marba Niang. Pat sam thiah re phi hoi. Pat sam thiah re nga. Phi minia mlem. I'm your big fan kong. I'm your big fan kong tai. Balai ma. Ini ko kong tai. Khublei, I'm your big fan. Hi Priti Bam Jha. Trem nonghikai. Shynrang mo. Oh, to. Thiah noh la met. Thiah noh la met Khusbi. Priti to pyneh. Priti to pyneh ka dur ba kren na sai. Kumno mynta ngam sngewthuh. Hello, hi Priti. Oh, Mimi ni la. Mimi la miss palat ïa phi. Hi Priti, good night. Thiah noh phi la mi, phi la met ïa la kula pyrthei. Phi dei makurat la no de ses nga la na Jyrlang. Phi don bad no mynta nga don bad kine kiba ïa sah lang hi. Hi, hi ma'am. Sangkli. Kit dor Sangkli dei Khasi em ta. Hi ma'am, hi. To thiah noh baroh ki guys, ini dei i jong nga wat ïa crush ïoh. Ni balan ha ni khun shynrang lei. Ni dei jong nga. Phi la dep pule aïu nga, pule shuh mynta. Ka trei ka jai tuh tharai. Phi don bad no sha ai lut duh duh ani mynta ki la ïa thiah lut phi. Phi kan kren Mawlong, ha? Phi kan kren Mawiang. Mawiang te tip nga pat ju ïohsngew re. Hello. Bye mo, good night, thiah suk mo paralok, to phi wa para thaiñ. Phi la don briew. Pat don re. Phi en bad bia, en bad kine kiba sah jan. Thiah noh phi, to Mimi thiah suk, God bless you. Phi thait, phi thiah katno bane? Katno baje? Nga don teng teng thiah 2 baje, don teng teng thiah 11 baje, don teng teng katba. Mynta da chong yung ka ki ru se hoi. Mynta da chong yung ki ru se hoi, kumno se kumto. Ka tin synteng kata ma. Hi sis, la dep bam ja? Ngam pa. Jenny, Jenny, ngam. Ani, kane ka dei kito ka ayu. La dep bam, how are you? I'm fine. Phi skuin bha, khublei shibun mo. Nai rkhie than se ba nga kum rkhie lang. Ni nga nang rkhie ha te nga te balei nga lang kumne, nga nang rkhie bha nga. Tang ba biang em da rkhie kumne ban lait tension ma. La lut net pat ïa phi, peit ïa phi bhabriew. To moi noh ban thiah noh. Ngoi lang ïa phi baroh, ym dei da tang ïa phi marwei. Miat kynthai bha phi de, wei suk ha manda rkhai phi. Khublei. Ting thang bang chang chung. Ta ka ba ko. Ting thang bang chang chung. Do you remember me, sis? Yes, I remember you, Jenny. Love you, Jenny. We all miss you. Skuin bha baby nga. Calvin Lyngdoh. Khublei Calvin. Phi Pnar mo Khasi mo? Nga Maram. Where is Daphi? Love you, Daphi. Daphi te la leit thiah. Good night, thiah suk, sweet dream. Love you, love you too. Ani, ani, ani. Hi, pretty. Hi. I'm from Indonesia. Katno ka height jong phi? Nga te lyngkot ha. Lyngkot ha nga. Tang ba nga kham i hep briew ba nga kham sngaid malu mala, hynrei nga lyngkot ha. Bhabru bha phi. Thank you. Phoi pat thiah re kong ha na kong rit na. Pat thiah re chi. Lei ïa thiah noh ïa phi skuin nga tynnat bha ïa phi te. Kun la kon la. Kun kon la. Kun la. Love you too, sis. I want to visit Meghalaya again. Okay, sis, can you come and to visit you, to meet you? To ïa thiah. To ïeng kein. To ïa thiah noh mo, nga te nga thiah noh. O nga to pynkut noh ka live mo. Dang ïa khroh ma phi paralok, nga te ngan leit pan na ïing i mei jong i. Bye, good night. To da phi nud ban wan pan te sa leh ïa u mo. Pan kein. Ako khun khadduh. Khut ki ha phi da i duh. Oi. Khun khadduh na tip kumno ki tip ba nga dei khadduh nga. Shong kham shadien se ban ïohi ïa phi, ïa phi, phi, phi. Kumno to. Leh bha i bniat jong phi. Leh bniat. Leh mo ki bniat. Khublei shibun mo. Leh shano kine. Stem. Itynnad bha ïa phi haba phi rkhie. Mekjan melo apor do. Hindi nahi malum. Can you have number? Nahi. Shong tai lano phi na Mawkyrwat. Katno foot tharai ka rynïeng? 2 foot. 2 foot. I will try to winter vacation because I am Rajasthan Jaipur. Okay, sis, it's okay. Mano ta ba pasiaw na sai. Dei para ba shong lang ne ba sah lang. Pretty nga la sam thiah bha ngan thiah noh mo, good night Pretty. Army Pohlong, khublei shibun Army, you visit me. To thiah suk mo. Thiah re diang kata. Dang nga tad ja pat sa awei rei. Pretty, you from Meghalaya. Phi kyrteng kumno ha Insta? Nga kyrteng Mimi Dukduk Daya. Poi dei chnong lano mo, nga kwah tip bha poi ba lain bha be. Nga dei na Mawkyrwat nga. You so cute, baby. Pyni lang kane ita em ruh em long re ban pyni ita. I bang bha. When I see your live, I miss more to ex-boyfriend. His name is Elvis Nongrum. Na boy, tarai ta Nongrum. Oh, Jenny, it's okay. Will you find another boy? But he always loving you more and more. Shong na a friend. Dafa. Na Mawkyrwat. Mwah. Mwah. Pyrkhat ïa pha mo, pyrkhat ïa ka mo, pyrkhat ïa nga mo. Thiah phu katu da miet. Ko la kate te. Aste la dei ka por. Phi tip miet mo first born Nongpynïaw ba sah Mawkyrwat. Em tip re first born. Ma sa ja noh chwa phi. Ta. I am from Umsohsun, Mimi. Mimi. Nga kwah ïohi nga ta Mimi. Ota dei namar thiah jong te. Ni bha ka dur sa ni. To lai i bha ka dur nga. Shh, sis, I really love him deeply, seriously. It's been 6 years we break up, but I still him. It's okay, sis. It's okay. Darilin Rngaid, tama ai number ïa nga. Phi lano phi Darilin Rngaid lano sa ai number phone, sa pan number phone sa thon Instagram. Mimi Dukduk Daya. Mynri tang ïoh poi. Me mynri re. Calvinson. Said hi, hi. Phi en katno ngut Chirag? San. Skuin, hi, Sangli. Phi dei la Mawkyrwat se, ha, Samuel Langda. Are you Indian? Yes, I am. Next serial pat pynmih da kaba best bha mo. Ha, to, sa nang kyrshan lang mo phi. Paralok mynta ngi hap ïa thiah noh, la dei ka por phi ruh la sam thiah, namar ba da leh live, shi leh live em. Thiah noh snem phi. 20. Thiah noh la miet hap khie dang step. Nga khie ta in. Ani phi en nan ka Moina. Moina. Ni i bang dait da. Jingskuin bha jingleh, jingleh ki bniat shur ki badur. Phi dei bad kano na pdeng Chipara, nga dei ba khadduh. Calvinson Langda. Bye, paralok, nga thiah noh, ngoi ngoi. Sa kynduh pat ha kawei ka live mo, ngin sa leh biang. Sa ar sngi. Sa subscribe lem ki video jong nga, ngan pynlait sa Saturday mo. Phin sa ïohi biang ki video. Te U Blei un dang ïa don lem don ryngkat bad phi, ba phi subscribe lang, bad nga ruh ngan nang ïa ai ka burom ha phi, ba phi lah ban support ïa kine ki film kiba la dep, bad ha kum ka film kaban sa wan. Bad phi sngew kumno to behind the scene ba ngi la pyni, bad lashai ruh kan don biang ka behind the scene. Done shuh. Oh, la kut behind the scene mo. Next behind the scene sa pyni biang. Te paralok ïa thiah suk noh baroh mo. Nga te nga thiah noh. Bye, good night, sweet dream. God bless you all. Mwah, mwah.